Ki dkhot ka JSU ki la mih ha surok ban teh lama ïong ha ïa ki kali ha Jowai, ha lad Kiang Nangbah College ban pyni ïa ka dak jingïatreilang ban ai ka jingkyrshan lang ïa ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle halor ka jingsangeh kamai khlem buh por namar ka jingpynkiew dor ka sorkar ïa ka umphniang kali bad ka dak ban pyrshah ïa ka sorkar halor ka jingpynkiew dor ïa ki kali petrol bad diesel. Ka seng lyngba u President Rangbah jong ka, u Jerome Shylla, ryngkat bad ki dkhot ka seng ki la mih ha surok ban teh lama ïong ïa ki kali bad ki la kyntu sha baroh ki nongñiah kali bad ïa ki paidbah ha ka jylla ba ki dei ban mih ryngkat ban pyrshah ïa ka jingleh donbor ka sorkar ban kyntiew dor palat ïa ka umphniang na ka 72 tyngka sha ka umduna ïa ka 91 tyngka, kaba mut ka dor umphniang ka kiew kynsan haduh 18 tyngka hapoh ki khyndiat bnai. Ka seng ka dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynhiar shuh shuh ïa ka dor umphniang bad kyntu ka sorkar ba ka lad ban shim khajna ym dei tang na ka umphniang kali bad dang bun ki jait khajna ba ka sorkar ka dei ban shim, ym tang ban pynkiew dor lap lah tang ïa ka petrol bad diesel.